khubor Christmas kani kapor kalong uherot bat ke Christmas siapang uherot bat ke Christmas agapor balakayo trajo nga bajongpi Jisu Khrist ha Bethlehem Judea haga gospel bakat ko Matias kang baar kot ke beningkong ke baar ke tu shiny balakayo Jisu ha Bethlehem Judea man bau du herot ulong sim haga kapor haga ri Judea bat namar bau dang long sim haga kapor kendit ke rustat ki bawan rimingi kira keli jingkeliu bat kila lek rumah ke ni ke palis ni ke jing sim bat kila keliu kila om hangnu bala dang khasian yu sim ki jiu namar bangile yo iu klur ba pla ni ba platam bat ula yalam lenti ngi bingin poi hangni ban namar kita ngi yo wat yu bangin yo ban mani rustat ki wat yu Jisu ban yo mani yu keli gini ke jingkeli hapdeng gini ki hapdeng nu herot bat ke jing sim bar koi hangnu bala dang khasian yu sim ki jiu herot ula kiwin bat ke Jerusalem baro lembat u bat namar kata herot ula khot ikir lengdo bat keli jingkeli yaki hatu ka dong ka basisha badonut ka jing khasim ka jing kha khun sim lani yo tau Khrist hangnu lakha hangnu an khai u bat ke lengba lengdo bat ke nong tho ke lewat ke jing tho ke lalap la tho na du nyos pas nem tam man shwa kata ka por ban khai u Jisu noi nong ginong itu lu Paulo ong pa ka Bethlehem ka ri Judea phamlong ka baritam apeng ki sim Judea naba nafa unmi unong sensha uban sharai ki breu ke jonga utau nong sensha unmi na Bethlehem Judea ibaret isnong beret inong kendong hagari ka por nrai unmi unong sensha ban sensha ki breu jonga mare yathu egani eg jingshisha ega balatho aga jingtho di usim Herod ula bitar ula smutrim ula smushepting pan namar kata ula khot jar kata khot ban nyau Matias ar nyau ula khot jar ki rustat saga ying sim ka palis saga kamera shong ko jok bat uli selok bat ki uli merjing mut bat ki uli sedang ban penbi ki uli sedang ban krok ban gejor ki uli sedang pan shok bi ki taki kitin jali jaum jo rengkat bat kecing pen pau kambah udah terang udah seliang ya kaban yo mani yo tau Jisu Khrist ukhoru blai wa em udah kerkhui kiro udong tu khilai biang se Bethlehem to wat biang tu kunlong anda pila syam tu wan ban yethu biang yanga ngaru ga kwa ngatrang bala dangala tipon hangta udan ngan yo ban mani pi kata ka donut ka ba arsat kata ka de donut ka ba syukur bau syaitan urung ho Herod si makata kapor badula syukur haga donut ke jong u kapun ke jing syukur ula penshobi wat yakiniki rustat ke banar remingi badap da kata ka jing frang ke jing seliang ban tip yo blai namar kata u Herod upersang ya ka ban thawr ki bebun kilat ban paniap no yu Jisu khun jong blai ke kapor balada dagi rustat ki wan pai biang harga ju galenti sika yingu Herod ula di ben peniap shisha yu Jisu bat ki Herod bat ki rustat ru gila dei ben yap lang bat utra ju Jisu ke kapor ri aingu yu blai ba galan nong ba ga nyo ga khat ba khat ar te namar haga de miet bagi dang tia bagi lap yu khunlung Jisu bagi la mani gila dem gila ai gi ngai singo ba hatam yo try jo nga ba jom piu nong penemu Jisu Khrist adin kata ka miet angel trial wan pa lokren bala maham do blay wat lom lek pai shu Herod de namar kata kila lek pai shala ka jongkari ke rustat kila lek pai shala ka jongkari naka way pat kalenti kim lek pai shu ka ju kalenti bat kila light na ka jingiap trim lok bayi uni Herod hadu gini gisngi umensim baman uberung hu Herod utrai gini gisni Herod bat ke Christmas pateng benriu nadu kata kapor kaba dan haga ta kapor ya kabala kayu Jisu Khrist tat hadu kini kapor uni uju umensim baman uberung Herod udang terekam tat hadu kini gisni upen shobi ki bri hagini ke Christmas ar hajar ar puwe kumju uni uju umensim jong Herod umensim baman berung hu utrai berba hagini gisni
upen shop bi iki khon samla upen shop bi iki long kemi long pa upen ngop hagi festival gi babon rukom upen ngop hagi entertainment gi babon rukom ukro gujor sokumba kalong ba day sokumba kalong ba ha panile tamasa bagi wei ki jingle ban pen I kumba kalong ka jing rocky Christmas kumba kata ka jing money play gi basisha wat hagani ka ayam wat hagani ka por ini kendiat sngi hadu arpusau tarik pantau benai galong ka ba itrim galong ka ba shirkai ya ka ba unu herot utrai hagani ka por baru penlong iki kon samla ban tet lakam ban kom ban tet ban pen ngop iki syaki jing syukur ka jong ai mu yu blai maham hagani ka miet ya ki rustat ki bat frang yu blai ya ki ba shakri yu blai ki ba wan man money yu sim ki sim utrai ki trai ki yo diang ye ka jing maham lupa no blai uba em ban nom lech show paro ban nom lech pai shika ying u paro ban nom ya sala burus em paro ban nom ya manjur burus em paro ban light na ka jing syapan yap ka batrim hadin jong ka Christmas habala pen kendri ano yo Jisu na kaniga jaka balakana Bethlehem shari Egypt kalawan kada ka jing bitar ka jong baman lengba Herod pala paniap igi khunlung gi hapo arsnam ka ri Judea barokaway bad namar kata ka long ka jing yambri wa Bethlehem ka bom ju yambri mano ki kimi ki kpa ki yam namar lagi jong ki khon hadin ka Christmas ka wan ka jing yambri ka bashirkai lok bayi kene ke ka khubor na ka tien ka jong blai ka jing maham lupa kombo blai maham ki ka rustat wat lek pai shi ka ying sim ka jong Herod karon ka jing maham ki kon samla ki long kimi ki long pa hagini ka rilum khasi be ye jongi yano bo blai ukran kadon ka khubor na ka benda jong pi nur yano wat nom lek pai shi ka juga lenti yo ba hagini ki sni ki ka tayo man la ka mi tat hadu ka arfusau tarik ka jing rocky Christmas rengkat ba ka jing kejo ka jing kro ka jing kejor ka jing pen shobi ka jong Herod kan kalalong ka jing yam ktang ka sni Christmas but hadin ke Christmas ka arfsan tarik kan kelalong panban ke jingiam ktang hadin arfun re ur binyau tarik arbu pra jogonu banai kan long panban ke jingiam ktang hapen ki kimi ki kpa ke jingiam ktang ka bomla shu ban pentingan na pen ki khun samla kentei ki khun samla shinrang tu kala ka bamut tu pai tu shashko ke jing khoni ke jong trai puli ke ni ke tien ke jong blai Matthias ngba ar khon ba khat ar je namar bagi di rustat ke dia diang ya de jing maham lupa nau blai men mi tau angel utrai manom lei pai shu sikalenti ke jong Herod tigila lei pai shela ke jong garwi na ko wei pat kalenti kita ke rustat ke dia diang ya ke jing itu pau ke jong blai kita ke rustat ke dia diang ya de khubor na ke tien ke jong blai ke jing maham banomia menjur lang banomia syapen shobit hau to mensim baman burung hau Herod leng baga Christmas season leng baga nika ayom bat kapor jong kata ka jing rakhi ka jing wan longbri ko jong trai kum nong penem jong abat jong pi to kerno na galenti ka jong Herod to phai phet yap no na galenti ka jong Herod ki rustat ka lek phai sela ka jong khari ta ka wei pat galenti kim lek phai shu sika lenti ka jo galenti ka berim kim lek phai shu sika jo galenti ka besniu kim lek phai shu sika jo galenti ka bama kim lei phai shu sika lenti ka badon jing mansa bat ka badon jing ya gidon ki rustat ka ni ka por ba shashkor ni ktin ka jong blai la ki samla ki long kimi ki long pa ki rang ba kamper u blai kuran hanga ba pi nom lei phai shu sika lenti ka berim la da don breng jongi ba ngop ki nu ki jing sni ka lenti ka berim la ka de ki bam ka di la de ki nong di drugs ka bakla hangta dei ba bakla ki kam auria ki kam klim bede kam shong kha shong man ki kam lengkar ki jing em lani ki kam bamsap ki kam syukur ki kam yamai nia yatim ublai khot ie ga bar phi ni ga por ye ga ban nomlai phai shu sikalenti ga barem kalenti ga ma phai khamat shu trai ki rustat ga lai phai ga wei pat ga lenti sel ga jong gari ki kerno na ga lenti ga jong pha jong Herod lok bayi kini ka dika khubor nam da jong abat jong pi mi syam mi ka Christmas abhimani biwat utrai bangi wan da ka donut baro ka basnguret ka donut ka ban shakri ka donut ban mani ban trang ban sliang man syam yu Jisu Khrist utrai hagani ka Christmas ni mat shishai kata padang ni mulai pai shu sika juga lenti mulai khon ie janga bare pi ukwa inga bare pi bingin mat ka Christmas ka basuk hang no la dan khasian yu khun ublai
utau nong penem, utau sim gijiu. Rustat gisyam ni kata, ni wan ban mani, ni kuat ban wan hang ni ban mani. Namar kata lok bayi, ublay ukhat iya jika merepi. Uparo utrai gini gisngi, lengba jingiasyat, jingiakamen, jingiasyok sngoba, ukroi ikomba, kalong ke Christmas ke besisha, ikomba kalong ke Christmas jeng ke jing mani. Udah ong syai, udah ya keren jar-jar, bat kini ke rustat. Ban udah krok, udah kejar, udah penbiik yaki, udah kuat ru ban ong yaki, ngaru ngan yamani, yau tau Jisu, tuan ya tu biang-biang ya nga. Kata kadi ke khubor, ke bersyukur, kata kadi ke jing lamler, ke bau setan ukeren, hagi ni ke kendiat sengi, tu long, ke bahusiar, tu pai syuk belai, tu syashkor, ke jing kodi, ke jok belai, kat bagapor, kadang don, kadang kani kadi ke khubor, sebang uherot, ke Christmas, ke khubor, ke jing maham, ya nuri kadi ke por lok bai bios ngau ni ke khubor pai show try Jisu rap yang no one shimi go try ko mangalong try sa yang ada ke snam jo me go Jisu ngapli ke dok no jonga try par ngapriang kani Christmas ngapriang ye me go Jisu ko monong penem jonga ngapriang ko monong penkhia jonga ngapriang ko monong siuspa jonga try shem yang try ko mangalong one shimi rung hang try pendap yang rumen sim jonga try pen khu yang try Kadang-kadang ke donor ke terang ke seliang ke gerustat man syam yu Jisu ru up yang berpi ku dop yang berpi pli ke jingkang trai rung hang berpi ni kawai bit lamar ngan berpi war syam shisha ke jingsuk jung ke Christmas kadang ke jingsuk ke bajanai ke jingsuk ke shisha om kumba ke ni ke perthai ke ai om kumba ke tamasa perthai ke ai om kumba ke entertainment jung ke perthai ke ai hynrei ke jingai ke jung trai ke Christmas ke shisha ke jingwan ke jong khunu blai ban kha ke dono jong abat jong pi ban pun ke ban sim jong abat jong pi hagi ke ba pidiang hagi ke ba shashkor hagi ke ba wat